Kinong ya lambat ki dekhot jaga Meghalaya Arm Wrestling Association MAWA kila penlong ya kajing Yakob kherwat kti arm wrestling haki jaka pat ba harut surok ban penslur bat kentiu ya kani kajing ya lekai hapdeng ki knaret ki samla bat wat ikitu ki bala sar narang ba kalong kajing ya lekai ka ba ki shinrang bat ki kenthei kila ban ya khun ban pen i ya la kabor bat kamon bajuan ka arm wrestling kum kajing ya lekai ka ba pat da pau bha haki shnong kari India bat hang ne ha Meghalaya kat ba shaki we pat kiri kani ka jing lekai kalong ka ba kring bah ya ki pai ba ban lekai sngo tanat bat ban pengat men na Meghalaya kila mi ka tu ka ningut kirang bat ki thei kan sai ki balawan ra nam ya lade ya la ka yeng ka sem ya ka snong bat ya ka jelahi barok we na ki lumpung Yakob hari India ladon ru ki bala mi khmat ya kari India shki lumpung Yakob khrwat kti jong ki we pat kiri ka perthei Listen to the referee. Athletes, listen to the referee. Ready, go! And the winner is Mr. Pa! Oi! Sividan! Hangnesan! Bay Sarai, Pa, Bay Sarai. Pipet Mentan! Pipet Mentan, Bay Sam Kamai! Bangladesh, Alex. I Alex Idainaka para kategori Idai I Samla I Bomla Banyak Snow Henry Idan Pat ya kemensi Babatrang Banyak Kai Ya kini kecil Kai Even second bout was won by Mr. Jeff. Listen to the referee, athletes. Turn. Warning. After Grace ni. Pada saat itu tema. Pejung ni string. After Grace. Grip. Dia. Cok lah try. Kita dah. Cok dia. Rồi nanti. After Grace. Jam dah. Grace. Jam dah. Turn. Turn. Lah. Yes, that's perfect. Go. Stop. First elbow foul. First elbow foul to Hubert. Jam. Turn. Maaf ya. Warm up wait. Walaupun ini warning sini fall. Warning ni. Fall. Turn. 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 Knuckle. Ini ni first. Referee. And Away to four. Very quick start fall. Relax. Banda up down. Margaret. Close top. Banda. Don't pull. Don't press. Don't pull. Don't press. Stop. Pulling. First foul. first foul to Kong Wanda. Another foul. It will be declared a losing game to Kong Wanda for the second bout. Close up. Margaret. The next athlete to be prepared is Mr. Mai Mai versus Mr. Roy. Siap Margaret. Kuat. Kemana nak? Tan. Skip dulu. Shell bungkus tu. Layak. Kemana yuk? Siap. Kemana nak? Kemana nak? Kemana?
anak bahas orang anak. Come on. Siap jadi tam sandet Lagi tan sandet layo And the second ball was Kan no try ka confidence ba kidan ba ka team jump kan maka jong ka confidence te ko mga omene nakaliang juki kan thaili nga i bat nga idon jingkermen ba ngam ong baro Andre sausan ngut kidon kumjuru nang kini ki specially able ne kita ki para athletes kiniru ngapet balakmi ba katu kat ningut alai ngut kindon bet ki ba la ban wanra Andre ka syong pat ka jing minat ka jongki kenang ba ngangai du ba blai try kendat unum i no ya ki ba try sitom unum let down ni ki ba try sitom kata ka de jing trang bat ka jing angnut jingi kom ka kunhon meglia meg arm wrestling association but nak ni ki players ki ban lej coach Europe kan nungut ki staff ki ban lej sentan ki ngilabu away u referee but arngut arne langut ki official namar gidon gini ki para athletes ki bamnang menkren tingidon nak kunhon jingi ru ibala ban le interpretation niki lembaki sign language te ngin hapha i namar kan long ka jing suthu kan long ka confident niki kinum ngo kenja kin ngo sngan ban arngut ki official ngi haban pha namar ba kalong ka badan kam om tang menculi akai hende ke jimpen kre halendat kalong ka badan kam bat ka ba krau komta hi watla kini ki kena samla mentamo kila sya jet hendre namar ba kila bun balang namar ka fun keduna te kalong ke ka babhai ban nang kampen suthu nang kampen syai ngi te kani ke kenti ke jimplong jungi ni ka mat dan ka thong ka baningkong hi kalong bet bangin jit ye ki bar janai nalor ki bajanai laki de ki para athletes ke baduna khotmat laki de ki physically athletes dinumla da ban ya compromise namar kani ka matter jong ka meglia ka jungi ka bait keri kadai ka matter jong ka ri India ka jungi nginumla da ban ya compromise ngin sei madan ngin pha yaki bakan sai nang ba kin wanra e kalama ka India kin pen khale e kalama India kin pen khale e kalama meglia Anong ni baro ki don arpunyongut Andre kumbanga ongipi ka selection kan long tang in paper in reality lene in action minjit nani kat ki ba ibit menta ka jing pelong jingi ni kamdei kinong job le ka jing pelong jingi ka jing check e ka strength kata ka bor ka jing check e kata ka endurance kamut ka stamina namar onda ni poisati nginumla ada banyak compromise o bangi duna ka bor o bangi duna ka bam o bangi duna kambiang ka cakasa kata baro ngin check ni kide belong adapt e kita baro khot ki requirement as a sports athlete Laduk ba wan hi ngila sedang ban practice ring adon no pedang kamet bam koj bam khia laduk wan nang tai te dang menta shi te yo hi ngila yo bor te kajing pen kre jangi menta kala ya chacha isngo yo man siam shibon by president jongka Meghalaya Arm Wrestling Association ru hi ai man siam ngi shibon i pelong i kini street fight tournament ban pen i ya kajing tes ya ka bor jangki players hadukat no kila improve ki endurance nang ta ka idea kumno le khai ka lang ta kalong kawai ruban I man sim ki players ba kin khamduna kata ka jing seir kin long confident haba le khai te da kani ke jing le khai ka ba I penlong ni so kumen chibon kom ki players so yo man sim ba Adu kan no long confident na ba mentau snem te persang ting e kat bala namar ba kipor gil aya kisngiru lingkon men hakani ka bangawani gani championship 2022 ile kai hau banai October mentate hau banai August ngidan tik tang shi banai tam ban pentkre na mentakani jing ile kai world championship to cheer for them. Everyone please cheer.